rất ngas ngô thu mình ta ya đó đột trong na phi la bên pra ngam xem voi bơ khát bài chính y trong ni kan cút nọ tăng chi tên suy tu ai kim sa hangang kim ya sa baro shita ha man sim trong na ya pingan kan ma wala ki umat kinja tu ai kim sa hangang kim ya sa baro shita ha man sim trong na ya pingan kan ma wala ki umat kinja ban thia ru ngam snola ban bang ru ngam snobang kaman sim jong na ka her tang chapi nga kwa ya pi ban yo i len pi ka du sya ngam ti ayu kanja ka per thai jong na la rak lam pi kan shu lam thli tu ai kim sa hangang kim ya sa baro shita ha man sim jong na ya pingan kan ma wala ki umat kinja lagi umat kinja phi shuhun ban thong phi huân mô ban chu co hadu bayaka jing i jonga phi la pen khat da ka bo ki da ki bahu hanga phi bu phi pen i phi kdau lut baro jing du na jonga phi ong tu klet no ya nga tu